Uba HM Shangpiang MLA Kamal Sandram ula berngem ban mi madan ban yaki dada ka sarkar kam sangap ek jingdawa ban penhiar dor ke penyang kali MLA Congress ula penpau ya kene ke je kendo bakinong thok khobor menta ka singi ka santarik uremphang araja arpoi hakini ki arsingi laisni nadu bakal sedang kene gajing strike jong ki kali kamai alayo bon ki reaction na kaliang ki pajba ha ki than nong kendong kam tam ka konsumsi le jong na solem ye ki pajba baro ba ki habya yung ba kan gelenti kawa ki sha ya ka jingston yung ki ha ki bon kinian ha ka jing shishangar muso ban kershan lem ya gani ka jing ki joga joint action committee yung ki commercial vehicles ki dei ho ba ki don ho ba ki dawa ya ka jing dawa yung ki Andrei haga jing lementi jong ka sarkar haga jing bom simkhia yakni ka kam na kaleng sarkar kalawan ra shisha ya ka jing ya baro ki paiba ba kumju yangi hakinung kendong hausnya melalit araja aku kakapor jong corona ka sarkar kala penkiyo ya kador kali hawak penkiyo ya kador penduna atat ya ginong syong ako kali kumba om de ban pala di sangut lagi ngeru ndai menta andala penjunsur ya kita ki SOPs na kalian sarkar kendit kala revert biang kala penpai kala biang ya kita kidor jom kita kali syaka dor kabarin klem ta perkhat bakumno kini kali kamai kin inja hagan ita dor kabarin nalor ba kador petrol katang kiyo man kasi hakajing songjunga ka sarkar kala abad day ban perkhat banya syua ban pen kala ya ni ya kador ya ke taxi fares syua ban penhiar ni kador kala de ban khot ya kini ki stakeholders baro kala de ban khot ya ki mungkin kam jong ni ke joint action committee ban ya perkhat ban ni mirjung mutlam bakum nongin le nrai lem dak perkhat ini lem dak khot pani discuss kia sule kat kum baki dei bang so ne nalor bangas ngakershan jur ya kane ga jiniki jong ki joint action committee jong commercial vehicle nomor baki ki dei kidon hok makin dawa ya ka hok jong ki nrai ga sarkar kam dei shu kan penslam ya kane Kamde isu ban Muslim kedai ban khot mardor ini ki members of the joint action committee but they ban shong ban perkhat ban wanra ya ka serun lumdam ta ni baro ibrio ki basa hinong kendo insyam jara unong rep mataw la sim jara unong rep khamtam chi se thanjumi kadang dei ka por ban ot yu sensar kadang dei kapor bakhet yu slaterpat dang dei kapor banlet dang khet se yu yaki bonja kimar sakut lut omla ban kit yakini kala khata jur yu nong rep omla ban pun poisho ya kamar rep shanie shiyo banwan di ki nalor kata kala khata jur yaki nongpang bon ginong pang iba hawan sim dawai na social ibalaju penbet dakini ki kali kamai mentaki sakut lut alas nong kata kakta yakinong le kinong ka tourism kala khata jur
namar ba umdan kali bai gini inong pe kai prothegi bajuma prothegi tourist pakin let pe makin wan chani than lagi te abakum ta ka revenue jo ka state ru ka khata jo isutu baka sarkar kadon kam bakan penyat ya ka sarkar ba kadeban o ide khajana nrai hadu lai khoi tungka shilitar ban o ide khajana ka long shisha ke ike ba lese kadeban ko khapa aba na kaliang sarkar kami na ka central government ka sim tang ku ba khat khandai tungka tengangi ka state government ru kadeban long reasonable khandia ban shim ka tax kidon bun ki source of taxes dan don bun ki we ki lat ban shim ka khajana amde ban chu kwa ban chu ra no tang na kini ki kali pamai di nomor kata nga kentu ya sarkar ba kamde shu ban penslam ban shim ka rai ba kade ban penbek no marmar ya kan kam kenang ba upai ba unyo e ke jingsuk akalet kawan barang kamai teji